Ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long kaba ong kumne. Phi lah ban thoh. Lada U Blei u long uba don bor lut, te balei u Soitan u don? Haleluya. Blei ba don bor lut, dei ne em? Te balei u Soitan u don? Balei ym pynïap noh dang kloi? Lada U Blei u long uba don bor lut, te balei ba u Soitan u don? Kane ka ktien kaba nga kren ka dei ka jingkylli jong kiba bun. La uba stad, lane uba bieit, lane u rangbah, u khynnah, uba kumno kumno ki ju kylli ïa kane ka jingkylli. Bad ka ju don kata ka discussion kaba khraw ban ïakren shaphang kane ka topic. Bad ba bun shisha ki briew ki ju kylli. Bad ma nga ruh nga kylli kane ka jingkylli kaba mynshuwa. Namar ma nga shrai bha ha ka por ba nga liat ha ka pop, nga shrai bha. Nga ong balei U Blei u pynduh jait noh ne u Soitan ba pynshoi beit, hap beit sha ka pop. Nga ju kylli, nga ong, A Blei, lada me dei shisha uta uba don bor lut ha bneng bad ka khyndew, te balei u Soitan u don te? Balei ym beh noh syndon ïa u Soitan? Balei ym pynïap noh syndon ïa u Soitan? Te nga ong ïa phi, em. Ngin sa ïa peit ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei ka jingkylli jong kiba bun shisha, ki briew ki ju kylli kane ka jingkylli. Ki da wan khnang pynlut por ruh ban wan ban ïoh jingshai kane. Balei mo? Haba ngi pule ka Baibl ngi ong ba U Blei u lah ban leh kaei kaei baroh, ym don. Te balei u Soitan ym lah pat de? Te balei kine ki jia bad kine kiei kiei, la ka long ha ka imlang ka sahlang, la ka long wat ha ka balang ruh, ki don beit ki stad. Phi i kane ka jingshisha. Te lada U Blei u long uba don bor lut, u long uba khuid, te balei u shah ïa uta uba tyngit, na dei ban beh em? Kane ka dei ka jingkylli jong kiba bun bad nga kwah ba ngin ïakren ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Haleluya. U Blei u long uba don bor lut ha bneng bad ha ka khyndew bad hapoh ka khyndew. To ngan ong ïa phi, ha bneng, khyndew, hapoh ka khyndew. Ta dei U Blei uba don bor lut. Ha bneng, ngan ong ïa phi, da shisien ka kren ïa ki angel, ki riewkhuid, ki angel. Ha ka khyndew ka kren ïa ki briew. Bad hapoh ka khyndew ka kren ïa u Soitan. Ha ka jingshisha haba u don bor lut katta, te balei u Soitan u don? Hato phim ju kylli kane? He? Ne phim kynmaw ne? He? Ju kylli ne? Bad uwei pa uwei ki briew wad bniah ki kylli beit ïa kane. Balei u don? Haba u ong ba u don bor lut, te balei pat u don? Kane ka dei ka jingkylli kaba bun, kaba ki briew ki kylli. Ngi tip ïa U Blei ki ong u omnipotence, omnipresence, omniscient. Une u dei U Blei uba tip lut, ong ba tip lut, ba don bor lut, bad uba stad. Haleluya. Ngi dei U Blei jong ngi. Tip lut. Phi leh kano kano, tip lut. Bad ong ka Baibl uba don ha ki jaka baroh. Shisien ïaseng ha kane ka sngi, katno billion ki jaka ba long jingïaseng, hynrei U Blei u don lut. Kat kiba lieh ka mon jong U Blei u don lut kine ki sngi. Haleluya. Ne phi ong ym don hangne bad ngi? Nga sngew jingpynshlur kaba khlaiñ palat, mo Trai. Haleluya. Don namar balei? U dei uba don ha ki jaka baroh, uba dap. Balei ba u dap? Phi tip ka long kumno? Ka pyrthei ka long haei? Ha ki lyoh kti jong U Trai. Ha ka jingpeit jong ngi ka la heh palat. Ka dei ka pyrthei, ym lah peit shuh. Hynrei U Blei u bat ha ki lyoh kti. Ka mut ka dang rit palat ha khmat jong U Blei. Amen. Te lada kat uta U Blei uba don ha ki jaka baroh, te balei pat dei dang ïoh jingpynshoi ki briew? Phi la dei ban kylli em? Haba ngi ïakren shaphang uta u omnipresence God, U Blei uba don ha ki jaka baroh, hynrei ki briew ki dang ïoh jingpynshoi beit. Ha kaba ngi ïakren shaphang uta U Blei uba don bun lut. Te hynrei ki briew pat ki dang don ki dei kiba tlot. He? Ki dang shah jop tu hi ki jingpynshoi kiba malu mala ruh la shah jop. Lada ngi ong ba U Blei u long uba stad, te balei ki don de kiba bieit? Hato U Blei u shah shiliang? Em. Haleluya. Blei jong ngi um shah shiliang. Ngan sdang nangne khnang ba phin sngewthuh namar balei nga kren ïa U Blei bad u Soitan. U Soitan, ong ka Baibl, u dei u angel jong U Blei. Bad u kylla long noh u nongïaleh pyrshah ïa U Blei. U tip palat ïa ka jinglong Blei. Bad u ïeng ïaleh ïa U Blei. Phi dei kwah ïeng ïaleh ïa nga, phi tip bha ïa ki buit jong nga. Phi tip shuwa, phi tip ïa nga. Ine em hap kyrpang. Te ba phim tip lut. Haleluya. David u ong ïa kane. Uba na ka syngkai jong nga u ïeng ïaleh ïa nga. Hato um tip ïa ki jingshisha baroh? U tip. Hynrei tang ïa kawei te um tip. Haleluya. Katno u ïajan bad U Blei. Haleluya. Ta ka daw u khlem jop Absalom. Namar balei? U David ïa kane kawei te um tip. Ka jingïajan ka jong u David bad U Blei. Haleluya. Amen. Ta ka daw to ngin ïa peit hangne u Soitan, ong ka Baibl, u dei uba long opposite na U Blei. Nga shu bang ban pynïeng biang ïa kane ka positive bad ïa kane ka negative. U Blei u long positive bad une u Soitan u long negative. Une u trei beit ïa kaba sniew, trei beit ïa kaba sniew. Hynrei une u trei ïa kaba bha. Kumba ong ïa phi kawei ka ktien. Hynrei ha ka por kaba U Blei u donkam, ïa utai ruh u donkam. Ïa utai u negative. Blei u donkam Soitan? Dei ne em? Ha? Donkam sa Blei u Soitan ruh. Blei u donkam ne em u Soitan? Ong shisha. Tang arngut te. Ngin ïa peit na ka ktien jong U Blei, la u donkam ne em U Blei u Soitan. Haleluya. Ngan ong ïa phi, U Blei jong ngi te u dei Blei ba khraw, mystery God. Blei ba maïan bha. Kata ka jingmaïan ka jong U Blei ym lah ban sngewthuh. Kiba sngewthuh ïa ka jingmaïan jong U Blei, ong u Paul sha ki nong Philippi bad Kolosai, dei tang kito kiba U Blei u la ai kyrpang. Ong kyrpang. Ban shem ïa kata ka jingmaïan Blei. U Paul u sngewthuh ïa kane bad u batai ïa ki, u ong ba ïa ka jingmaïan jong U Blei dei tang kito kiba U Blei u ai. Ban sngewthuh ïa ka jingmaïan jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Lym da ai na U Blei phi da pyrkhat, nga ju ong ïa phi. Sa poi sangker man. Dei ne em? Phin da pyrkhat ïa kano kano. Ym ïoh answer shuh, khluit tar ka khlieh. Ta ka daw, hynrei haba U Blei u pynpaw ka don ka jingïohi kaba ka ïohi kaba khraw. Peit ngan ong ïa phi naduh kitab Isaïah ka lynnong kaba 14, dkhot 11 haduh kaba 17, ka kren ïa une u Soitan. Ka kren ïa une u kaba sdang jong u Soitan, kaba u dei u Lucifer. Ba naduh ka sngi kaba u la shah shop na U Blei na bneng. Peit une u Lucifer, um dei u ksuid Lucifer, u dei u angel jong U Blei. Uba ju don ha ka presence jong U Blei man ka por. Naduh kata ka sngi kaba u ïaleh pyrshah, U Blei u isih ïa ki briew kiba ïaleh pyrshah. Bad u ym rit, lada dei mano mano ruh, u shop ïa une u Lucifer na bneng sha ka khyndew. Bad u kylla long u kpa jong ka jinglamler baroh. Bad mynta une u Lucifer u long Soitan. U la kylla long u nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ngin ïa peit ïa kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Haleluya. Une u Lucifer u kylla long u nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad ba U Blei u khlem la pynduh khoit ïa u Soitan. To ngin ïa sdang, ngin ïa peit mynta ka point kaba nyngkong kaba ngin ïa kren, ba ngin ïa peit shaphang kane ka jinglong ka jong u Soitan bad ka jinglong ka jong U Blei. U Soitan u long pyrshah ïa ka mon Blei. i kumba U Blei u ïatreilang bad u Soitan. He? Blei u ïatreilang bad u Soitan. I kumba U Blei u ïatreilang bad u Soitan. Dei? I kumba U Blei u ïatreilang bad u Soitan. Kane ka dei ka jinghikai kaba kham jylliew, kaba kham pher, kaba phim pat ju ïohsngew mynno mynno kane ka jinghikai kaba ngan hikai ïa phi kane ka sngi. I kumba u Soitan lane U Blei u ïatreilang. Sngap bha. Khnang ba phin ym khñium shuh lada phin tip ïa kane ka jingshisha. Haleluya. Haleluya. Phin peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba ka Baibl ka ïathuh. U Soitan u long pyrshah ïa ka mon Blei. Bad i kumba U Blei u shah ïa u Soitan ba un trei. Ki nongrim, kane ka ktien ka jong U Blei, kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 30. Mathaios lynnong kaba 13 dkhot 25, 28, Job lynnong kaba 2. Ngin ïa peit na kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. I kumba U Blei u ïatreilang bad kaba sniew. Ong bad nga, i kumba U Blei u ïatreilang bad kaba sniew. Na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 30. Nangta na ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong kaba 13 dkhot kaba 25 haduh kaba 28. Nangta na ka kitab jong u Job ka lynnong kaba 2 ter ter ki dkhot nangta. Ngin ïa pule kane ka mynta ka ktien ka jong U Trai. Deuteronomi kaba ong kumne, dkhot 30. Hynrei u Sihon u syiem u Heshbon um shah kein ïa ngi ban ïaid lait na jan, ban ïaid lait na jan jong u. Naba U Trai uba U Blei jong me u la pyneh ïa ka mynsiem jong u. Ong bad nga, u la pyneh ïa ka mynsiem jong u. Bad u la pynmutlop ïa ka dohnud jong u, khnang ban aiti ïa u ha ka kti jong me, kumba ka paw ha kane ka sngi. Haleluya. Phi i U Blei i kumba u ïatreilang te. Ha kane ka bynta ki khun Israel ki mih na ka ri Egypt, ki la dei ban ïaid lyngba ïa kane ka shnong jong u syiem Sihon. Amen. Ki la dei ban ïaid lyngba hangne bad une u Moses u phah briew bad ong ïa une u syiem, ei syiem, ngin ïaid lynti na kane ka ri, na kane ka jaka ka jong me mo. Ngi khlem phai, ngin ym phai sha kadiang lane sha kamon, ngin ym leh ei ei ruh. Ngin shu ïaid lynti bad wut nangne. Hynrei U Blei u ong ïa u Moses, khie leit pan, tangba ngan pyneh. Haleluya. Ngi ïatrei bad kum uta U Blei. Amen. Nanai leit ruh biang ïa em ba U Blei u ong ngan pyneh te. U Blei u ong ha ka Baibl hangne, u la pyneh khnang triang ïa ka dohnud ïa une u syiem, khnang ba un ïoh aiti. Ong bad nga, aiti. Amen. Bad ki leit kine ki briew ka jong Moses, ki leit kylli, ngin ïaid lynti na kane ka ri ka jong me, ngin ym ktah ïa uwei ruh ïa ki mar jong kane ka jong me jong kane ka ri, ngin shu ïaid lynti bad. Ynda la dep cross ngin sa ïa share dara ha kano kano ka jaka. U ong, ngan ym shah da lei lei, phin tang ban wan ïaid. Ngin sa ïa peit. Kata kam dei shuh na u syiem, ka dei na no? Na U Blei. Haleluya. Lada U Blei u mut ban pynjot sha, phi ïohi. Oh, kaba triem shisha te. Bad ka Baibl ka ïathuh ka ong kumne. Naba U Trai uba U Blei jong me u la pyneh ïa ka mynsiem jong u bad u la pynmutlop ïa ka dohnud jong u khnang ban aiti ïa u ha ka kti jong me. Bad ka jingbymshah jong ki, ki wan ai report ha Moses. U Moses u ong, nga la pan ïa me da kaba suk, nga da kyrpad da kaba sngewbha, mem shah, mynta ngin leh da ka bor. Haleluya. Amen. Te kita ki wan ïaleh, kim lah ban ïaleh, namar U Blei u ïaleh na bynta jong ki. Tang ban ïoh aiti ïa ki ïa katei ka ri. I kumba U Blei u ïatreilang ban pynsniew ruh. Sngap shuwa kata kawei. Wat nym shim tang ïa ita namar ba sa bakla shibit mo. I kumba U Blei u ïatreilang ban pynsniew. Sngap ita i ktien. Ngan ym pat pynkut, ngin sa summary lang ïa baroh shibit. Lada phim sngap bha, ïoh phi sa sngewthuh bakla. I kumba U Blei u ïatreilang ïa kaba sniew lane ban pynsniew. Peit na kine ki ktien jong U Trai kine kiwei. Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 25 haduh kaba 28. Te haba ki dang thiah, haba ki dang ïoh thiah ki briew, u la wan uba shun ïa u ban u la bet ïa ki ñiuh tyrpeng u kiew, te u la leit wan noh. Hynrei mynba u la speh uta u kiew bad ba u la sei noh, mynta ki la paw kita ki ñiuh ruh. Te haba ki la ïa wan ki shakri jong uta u trai ïing, ki la ïa ong ha u, Ko Kynrad, mem shym la bet u symbai babha ha ka lyngkha jong me? Nangno te la mih ki ñiuh? Ong ba nga, nangno te la mih ki ñiuh? Dang ngan pule. U te u la ïathuh ha ki, U briew ba shun u la leh ïa kata. Ki shakri te ki la ïa kylli ïa u, Me mon te ba ngin ïa leit thiew noh ïa ki? Te u la ong, Em, ba ïoh haba phi thiew ïa ki ñiuh phi rat lem bad ïa u kiew ruh. Haleluya. Phi i kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei na kane ka jaka ka don. I kumba U Blei u shah ïa kaba sniew. Sngap ha mo? Sngap ha. I kumba U Blei u shah ïa kaba sniew, dei ne em? Ha? Ha kano ka por ka Baibl une u briew ai ka pharshi poh ka lyngkha bad na la janmiet u bet ïa u symbai. Haleluya. Ong bet ïa u symbai. Symbai kren ïa u symbai babha. Bad ynda katto katne, katba ki briew ki trai jong kata ka lyngkha ki dang ïoh thiah, don uwei uba shun. Uba shun ngi la tip ba ngi la ïakren uba ne u dei u Soitan. U wan ban bet da uwei ñiuh, u symbai ñiuh. Bad ha ka por ba mih, ki ïa mih lang bad ñiuh bad kiew. Amen. Ki ïa mih lang hangto bad kine ki shakri ki ong kumno ïa une u kynrad, ong, Kynrad, ngi ïohi ha ka lyngkha, hato ka dei ka sngi me khlem bet ïa u symbai babha? Te nangno ki mih kine ki ñiuh? Ong une u kynrad, don u nongshun uba wan ban bet tuh. Te kine ki shakri ki ong kumno, me mon ba ngin leit ban thiew noh. Ngin leit ban thiew noh ïa une u ñiuh. Hynrei une u kynrad u khlem shah. Te i kumba u mon ba kine kiei kiei ki jia. I kumba kine kaba sniew u mon ba kin wan. Te lada u shah te naduh kata ka por te ym don pop shuh hi. Haleluya. Une u kynrad kren ïa U Blei. Ong kine ki shakri, ngan leit thiew noh, ngan leit phut noh, ngan leit pynkhuid noh ïa uto u ñiuh. U ong em, ïeh hangto hi, ïoh phi bakla haba phi thiew, phi phut ïa uto u ñiuh, ïoh phi kum rat pynmong lang ïa uto u kiew. Namar kumta ïeh, kin ïasan lang, ong kin ïasan lang. Te ka mut u ñiuh bad u kiew ki ïasan lang. Sa shisien don phi don uta uwei u briew jong U Blei. Ong ka don ka por ban ong te khublei Soitan. Namar da ka jingdon jong u nga nang ban ithuh ïa ka pop. Namar Soitan u ïaleh ban tam beit sha ka pop. Te lada phim ngop ha ka pop, phim tip da ong pop ruh. Hynrei phi da liat ha ka pop, phi ithuh o pleng kato ka dei ka pop. Namar ba phi la ngop ha ka pop, ka la trei ka jingïatiplem. Haleluya. Ynda phi la liat ha ka pop, ka jingïatiplem ka la trei. Te ngi i kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïakren hangne, i kumba U Blei u shah ba kaba sniew ruh kan ïeng lang, kan don lang. Haleluya. Sngap ha. Wat nym stop noh na kata mo, ka jingpyrkhat jong phi, ïoh phi sa sngewthuh bakla ong pastor hana Soitan u ïatrei lang te. Da ïoh jingpang ki briew sa leit duwai lashai. Oh, biang. Nga khlem ong kumta, nga ong sngap ha shuwa. Amen. Sngap ha shuwa khnang ba phin tip. Peit na ka kitab jong u Job ka lynnong kaba 2, ka jrong ba hangto ri nga shu pyni khyndiat. Ha kato ka por ong ka Baibl u Job u long briew ba hok, ngi tip ïa kane. Soitan u wan syntiat ïa u Job. Bad U Blei u ong ïa u Soitan, Soitan, nga tip me mut ïa u Job u shakri jong nga. Ym don uba kat ma u ha ka khyndew. Soitan u ong, oh, hato se? Dei namar ba me kyrkhu eh te ïa u, me ïeit eh te u, mar ba duwai me la ai te ïa u, ta ka daw sa ïeit ïa me. Hato se? Ai lad ïa nga, U Blei u ong leh. He? Te to U Blei u bet jingpang. Sngap bha. U Blei u ong ïa u Soitan, khie. Leh ïa u katba me mon re tang ïa kawei. Phim dei ban sngewthuh bakla. Soitan ruh u don bor ban pynïap. U Blei u ong lypa, leh katba me mon tang ba wat ktah ïa ka mynsiem. Ka mut lada U Blei um ardong, u don bor wat ïa ka mynsiem ruh. Ynda la kut sha u angel ma, ngi sa kren khyndiat shaphang u Soitan. Phi sa tip ïa ka jingtrei ka jong u. Tang wat nym sngewma, Soitan la kdiah lypa, ngi la ïakren mynne. Haleluya! Namar ba U Trai u la jop. Te U Blei hi u ong leh ma me. Ha ka por ba U Blei u kynriah noh ka kti ka jingkyrkhu, ka jingker jingkah jong U Blei ïa u Job. Sloit Soitan ïa u Job. Pan ka jingpang ha u Job. Haduh u Job ju ong ba u dei u briew jong ka jingkit. Lym kumta, ym lah shah shuh ka jingpang kaba baroh ka met ka jong u. Mano ba shah? He? Hato U Blei u shah ïa kaba sniew ban wan? Shah ïa kaba sniew ban wan? Eh. Sa peit. Haleluya. Kane ka dei ka kum ka jingkylli kaba nga buh ba nga pynsah, nga khlem jubab. Ngin ïakren pat ïa kine kiwei ki point. Bad katba nga nang kren ne phin ïoh jubab ïa kaei kaba nga kren hangne. Haleluya. Haleluya. Ka point kaba ar kaba ngi ïohi hangne na ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Lada U Blei u long uba don bor lut, kumno u Soitan u don te? Ka dei jingshisha ne ka eh shisha te ban pyrkhat ïa kane, dei ne em? Ka eh shisha ban pyrkhat ïa kane. Ha ka jingpeit ka suk hynrei pat de, ani ban pyrkhat eh. Ban pule ka Baibl ruh, ani kata khlieh. Ka point kaba ar ka kumne. Don ka por U Blei u trei da u Soitan bad un ïoh burom U Blei. Haleluya. Teng teng U Blei u trei da u Soitan bad ba U Blei un ïoh burom. Kane ka jinghikai kaba nga kren ha kane ka sngi ka da eh palat lada phim sngap bha. I kumba U Blei. Bad kam da dei ba da i kumba U Blei u trei. Phah ïa u Soitan ban pynbha ïa ki briew. Ba U Blei un ïoh burom. Namar ba ngi la ïakren U Blei uba don bor lut. Soitan ruh u hap ban kohnguh ïa U Blei, ka dei tang kata, phi la ïoh. Haleluya. Blei u long uba don bor lut ha bneng, ha khyndew, hapoh ka khyndew. Bad teng teng U Blei u trei da utai u Soitan ba U Blei un ïoh burom. Haleluya. Ngi dei peit ïa ka ktien jong U Trai, ngi dei khot na ka ktien jong U Blei, wat nym klet ban thoh namar ka long ka bor ïa ka jingmut phi. Timothi kaba nyngkong, lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 20. Ka shithi kaba nyngkong u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 20. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ruh kaba 5. Ka kitab kaba nyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 14 bad kaba 23. To ngin ïa pule shuwa na kane ka Samuel kaba nyngkong. Ngin ïa peit ïa kane ka ktien jong U Trai, ka long kaba maïan haduh katta katta shisha. Samuel kaba nyngkong, lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 14 bad kaba 23, kaba ong kumne. Hynrei u Mynsiem U Trai u la kynriah noh na u Saul, bad u Mynsiem Bymman na U Trai u la pynsheptieng ïa u. Ong u Mynsiem bymman na U Trai u la pynsheptieng ïa u. Pule ka dkhot kaba 23 ka ong, te haba uta u Mynsiem bymman uba na U Blei u la wan ha u Saul, kumta u David u la shim ïa ka duitara bad u la tem da la ka kti. Te kumta la pynshait ïa u Saul bad la pynbha ïa u, bad uta u Mynsiem bymman u la kynriah noh na u. Wow. Blei ruh don Mynsiem bymman. Phi i? U Mynsiem bymman uba na U Blei. Ong uba na U Blei. Uei uta U Blei? Ngi shakri ïa une U Blei te. Blei ruh ong ba u don Mynsiem bymman. Phim shu lyngngoh. Ngi nang beh ïa u Mynsiem bymman, Blei ba u ai Mynsiem bymman. Ta ka daw nga ong ïa phi, i kumba U Blei u trei da u Soitan ba U Blei un ïoh burom. To pyni ïa phi hangne. Ka daw ka long ba u Saul u sa ïoh, ba U Blei u sa ai u Mynsiem bymman ha u Saul, ka daw namar ba U Blei um mon ïa u Saul. Ong um mon ïa u Saul. Mano ba mon? Mano ba mon ïa u Saul pat? U Blei u khlem mon ïa u Saul ban long syiem. Mano ba mon pat? Ki Israel. Ki mon. Ki la ïaid imperfect will. Kam dei ka mon jong U Blei. Haba pan jubor U Blei u ai. Hynrei U Blei te um noh hangta. Bad katba u Saul u leh, ka ïa bakla beit bad ka plan Blei. Amen. Namar balei? U Blei u khlem mon ïa u Saul. Hynrei kine ki briew ki la force palat ïa une u Samuel ban ai syiem lane ban thung syiem. To. Ym dei tang kata, bad kawei ka jinglong kaba une u Saul u don ka long ka jingbymkohnguh. Sngap ha, ka jingbymkohnguh. Kaba ar, ka jingbymsumar ïa ki hukum. Ong ka jingbymkohnguh, ka jingbymkohnguh. Bad ka jingbymsumar ïa ki hukum jong U Blei. Phi ïohi ngan kren hangne. Naduh ha kato ka por ba la thung ïa u Saul ban long u syiem, Samuel u la ong khnang ïa une u Saul ba men leit hangtai, ba men ap ïa nga hynñiew sngi ngan sa wan ban kñia jingainguh, ban sa leit ban ïaleh thma. Blei jong ngi kwah tip ïa ka dohnud. Amen. Bad u Samuel ong u pynslem khyndiat, une u Saul u khlem la burom ïa kata ka ktien ba la ong. U leh kumno? U la thang jingainguh noh na lade, u ong, imat u Samuel u slem ne u leh ïa u suk kpoh ne u pang trai. Ta ka daw ngan leh hi noh. Wat la mong ne ka dei ka jingkñia. U ot u kñia mar ba dep pynïap. Ngi Samuel la ïeng ne jingkhang. Hato uta u dei briew ba faithful? Ka jingkñia, ka jingainguh ha ka duwan kam dei ka jong ki syiem, kynmaw bha. Ka dei jong ki lyngdoh. Te une u syiem mynta u la leh kam lyngdoh. Ka dei ne em ïa u? Samuel u ong, me la leh bieit. Ka jingleh bieit jong me, U Blei um don shuh bad me. Bad ym tang kata, u leit biang sha ka thma, ong pynïap lut ïa ki briew. Pat mrad, pat mreng, pat syiem, baroh khoit pynïap lut. U tyngkai ïa kiba u mon ma u. U mut ba da kine ngan shakri Blei. U Blei u kwah ba ngin kohnguh. La ngi pyrkhat ïa U Blei sa katno katno, lada ngi ngim kohnguh, U Blei un ym don jingsngewbha. Kane ka kren shaphang ki briew ma, kiba ai shibun shibun ïa ka kam ka jong U Blei. Te hynrei pat de ka jingim ka jong uto u briew kam don jingïadei U Blei. Kata ka jingai kan ym don jingmeaning ei ei ruh ha khmat jong U Blei. Phi lah ban ai, Saul peit. Une u syiem Agag u ruh u pynim, ong, oh, une u ksah une, une ngin pynlong shipai. Un ïarap pynïap ïa ki briew, ïa ki nongshun, da une u nongshun hi. Nangta ka mercy kaba sngaid kaba plung. Nga sa kñia ha U Trai. U pyrkhat palat ïa U Blei une u Saul. Dei ne em? He? Te U Blei u ong, ka jingkohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Phi lah ban ai shi teh, ar teh pisa ruh, ym lei lei. Hynrei U Blei pat de, ha khmat jong U Blei ka long zero. Ta ka daw phi ong ïa ka riew kynthei, kam don ei ei, tang shi damli ka noh, ka khlem kheiñ ïa ka pisa, ka kheiñ nangne. Haleluya. Ha ka por ba ka rung ka pla kynshew, ka rung na ka pisa, hynrei pat de ka rung nangne. Haleluya. Kruk. Ka dohnud ka rung. Amen. Ta ka daw, ïa une u briew bad ïa une u syiem uba long bym sumar ïa ki lynti Blei, ïa ki aiñ Blei, U Blei u phah da u mynsiem bymman. Mano? Na U Blei. Mynta une u mynsiem bymman u hap ban kohnguh, namar ba ngi la ïakren U Blei u don ba don bor lut. Une u mynsiem bymman na U Blei u mih mynta, u leit rung sha u Saul. Bad une u mynsiem bymman na U Blei pyntorture, torture ïa une u Saul haduh kata ka jinglynga ka jingpisa, ym lah ban beh nano nano ruh ïa u mynsiem bymman. Haleluya. Ym lah ban beh mano mano ruh ïa une u mynsiem bymman, ong ka Baibl. Kata ka jinglynga, kata ka jingpisa ka jong u Saul. Namar balei? U rung une u mynsiem bymman na U Blei. U Blei u don mynsiem bymman. Ngi sa ïa peit shuh shuh, sngap bha. Ha kane ka por mar ba rung une u mynsiem bymman ha u Saul, kata ka jinglynga ka jingpisa ka jong u Saul ka bym lah ban batai. Bad khadduh dei tang uwei u briew uba la pynshlei, uta u dei u David. U leit ban beh ïa une u mynsiem bymman. Kata ruh ym dei da ka jingduwai, da ka jingrwai, ka jingtem. Haleluya. Beh, u leit tem pyrshah ïa une u mynsiem bymman na U Blei bad u phet noh. Bad la pynshait ïa u Saul. Ka mut u la khiah, u la laitluid u Saul. I kumba U Blei u trei. Phi i hangne, U Blei u shah ïa u mynsiem bymman ban trei ïa u Saul, bad ba U Blei un ïoh burom. Haleluya. Khlem ïoh burom utai u Soitan, ïoh burom U Blei. Amen. Namar balei? Blei uba shah. Peit ngan ong ïa phi, lada phi ïalehkai bad U Blei, kaba ma palat kaba ïalehkai bad U Blei. Lada U Blei u la ngiah, jynjar. Wat ym ong Blei jong ngi ba dap da ka jingaiei, da ka jingïeit. O, ba dap da ka jingïeit, ngi nai kut shuh da ka jingïeit, ka jingisynei jong U Blei. Hynrei da la kut katu, ha ka jaka ban ai da u mynsiem jong U Blei, ai pynban da u mynsiem bymman. Ka daw leh sting, sngewbiang, sngewhok, sngewdei. Leh pyrshah, bym kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. U Blei u ai pynban da une u mynsiem bymman. Te dei tang kawei kaba ngi ainguh ïa U Blei, kaba nga, ka dei katkum kane kaba nga buh kane ka point hangne ka long ba i kumba U Blei u shah ïa u mynsiem bymman, u shah ïa u Soitan ban wan. Hynrei um dei ba ïoh burom une u Soitan, ïoh U Blei. Namar u leit u David, u rwai, u tem bad une u mynsiem bymman u mih na u Saul. Haleluya. Amen. Peit ïa ka ktien ka jong U Trai, peit shuh shuh. Kine ki dkhot kaba nga la ai ïa phi. Korinth kaba nyngkong lynnong kaba 5, dkhot kaba 5 kaba ong kumne. Ka dei ka khubor kaba kham eh bha ha kane ka sngi kaba ngin ïakren, kaba ong kumne. Bad ban aiti noh ïa u uba kat uta ha u Soitan, ïa kaban pynjot ïa ka doh khnang ba yn ïoh pynim ïa ka mynsiem ha ka sngi U Jisu uba U Trai. Phi i, sngewbha. Paul u ong hangne te ïa une u briew. Kine ki briew kiba leh pop mo. Ki briew kiba leh pop, kiba leh mutlop ha khmat jong U Blei, em, sngap ha. Ha kane ka por khnang ba phin sngewthuh bakla ïa kane ka jinghikai. U Paul, une u briew ba leh pop, ba shongkha pathar. Hikai katno katno ruh ong, wat nym leh kane kam long, wat nym leh kane kam long. U khlem kylla ba mut. Paul u ong ïa une u briew, aiti noh Soitan. Oh. Aiti noh Soitan, ong kumno hangne. ban aiti noh ïa u ba kat uta ha u Soitan ïa ka ban pynjot ïa ka doh. Soitan dei u lok u sloit beit kumba sloit ïa u Job. Ban pynbha pat de ïa ka mynsiem. Blei u donkam ïa no? Ha? Ïa ka mynsiem. Ta ka daw ong kan myntoi ïa u briew lada ïoh lut ïa ka spah ka nam ka burom ïa ka doh baroh lada phi duh noh ïa ka mynsiem. Ha khmat jong U Blei ka kordor palat ka mynsiem. Amen. Ta ka daw ïa ki briew kiba ïaid kynriang, ong ka Baibl, u Paul u sneng pyrshah ïa une u briew, ong ba kat ïa uta u briew uba leh kat ïa ka dei ka pop kaba khraw. Ka bha ba yn aiti noh ïa u ha u Soitan. Bad ba u Soitan un pynjot ïa ka doh jong u bad ka mynsiem yn pynim ha ka sngi ka jong U Jisu Khrist. To lah ban ïap ïa utu u briew. He? Haba la sloit, haba la pynjynjar, lah ban ïap u briew, dei ne em? Te hynrei ha katu kaba u thiah pang, ïa u ong, Trai, map ïa ki pop jong nga, nga la leh kumne kumne. Trai u ong kumno? Joel, ha ki sngi kiba khatduh, uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong nga yn pynim. Ym dei sngi ba khatduh kut, ka sngi ïa u, ka sngi ba khatduh hangne ka ong, ha ka sngi, kawei ka ktien kaba ong ba, ha ka sngi ba kan mih, shuwa ba kan mih ka mynsiem khatduh. Lada u dang ong, Trai, map ïa ki pop jong nga, namar ka jingphla pop ka long shuwa ban dkut mynsiem. Ynda la dep dkut mynsiem, ym don meaning shuh. Te lada khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pynim. Te ïa uta u briew ba la aiti ha u Soitan, un kylla ba mut, u Soitan u sloit, u Soitan pynjynjar. Hynrei un kylla ba mut, un phai sha U Blei. Ka mynsiem jong u te kan im. La ka doh jong u la pang, ym lah leh ei shuh. Te hynrei ka mynsiem ka im. Te hato U Blei u leh kumta? Ani syrkhei mo. Peit kane ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ba ngin shah shkor bha. Nga ïai ong kane ka ktien shah shkor bha. Namar ngam pat pynkut. Haleluya. Peit biang na ka shithi sha ki Timothi kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20. Na kita long u Himenaios bad u Aleksander, kiba nga la aiti ha u Soitan ba yn hikai ïa ki ban ym kren beiñ shuh. Hadi. Sngewbha u Paul un aiti ki briew ba tam sneng u Soitan. Peit hangne ruh ïa kine ki arngut ki briew. U ong ïa kine ki arngut nga la aiti u Soitan ba, ong kumno hangne? Ba yn hikai ïa ki ban ym kren beiñ shuh. Oh, u Soitan u ïarap te. Mano ba aiti? Paul. Ngan pyni khyndiat ïa kine ki briew, kine ki dei ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa ka gospel. Ki briew kiba arsap ha kine ki briew. Kiba ïaleh pyrshah ban pynsngewthuh bakla. Katba u Paul, Silas, Barnabas ki ïalap ïa u Jisu ïa ka jingkylla ba mut, ïalap ïa u Jisu ba kin ngeit ïa u Jisu. Kine ki briew ki ap ban pynpra. Ki ong, shu ong phi. Kumba don tu comment jong ngi. Tu paralok, hawei ka sngi kylla ba mut beit. U tip beit ïa ka khubor, bad da peit sa criticize. Pynbakla beit, ba peit ïa la jong Trai, ïoh pynsleh khadduh thoh. Pynthoh Soitan. Pynbakla. Te dei kiwei pat ki bakla. Hynrei ïa kine ki briew arngut ki leh kumta pynbakla ïa ka gospel. U Blei u shrai u wit bha ïa ki briew kiba pynbakla ïa ka jingshisha. Kiba compromise, U Blei u wit bha. Bad u Paul u shrai ïa kine ki briew u ong, ïa kine ki briew ngan aiti noh u Soitan. Ba un hikai ïa ki ba yn ym kren, hikai ïa ki ban ym kren beiñ shuh. Phi, nga ong ïa phi da dep ne, i kumba u Soitan u ïarap lang te ban pynbha. Haleluya. Haleluya. i kumba u ïarap ban pynbha. Bad da shisha u ïarap. Soitan u subang ban pynshitom, hynrei u tip re. Kat ban pynshitom utu u briew u nang kylla ba mut, u nang bha. Haleluya. Phi i kata ka matta duriaw? Ha? Te ka matta duriaw. Ka don ha ka duriaw. Shyiap. Paphyrnai. Te ki shyiap ki rung ha ka met jong ka, ha kine, kane ka matta. Ha la ka sngi ka shut beit ïa utu u shyiap. Amen. Ha la ka shut beit. La u thar ïa ka met jong ka, ka shut beit. Khadduh kylla mawlynnai. Wow. Haleluya. Peit teng teng kine ki jingjia kiba jia kiba ïakynduh ha ka jingim. Ka doh ka jynjar hynrei khadduh kylla mawlynnai beit. Haleluya. Amen. Phi ïohi hangne u Soitan um tip. U trei ma u ban pynjot, mut ban pynjot hynrei Blei u ïoh burom. Haleluya. Peit ka jingleh ka jong u Paul, dei u briew ba stad sha u Paul. Lada u Paul um aiti u Soitan, ki la ïap snon ha dujok kine ki briew, dei ne em? Ha? Namar kin ïaineh beit ban pynbakla lynti. Te dei da ka jingaiti ka jong une u briew jong U Blei sha u Soitan. Sneng u Soitan, u hikai u Soitan. Haduh ba kin da kylla ba mut. Kynmaw don ka jingïathuhkhana kawei. Ong hana. Nga la ju ïathuh ïa phi kane dei. Ha kata kawei ka sngi te phi. Leit ïalap kita ki briew. Ynda la leit ïalap te. Wan na lynti te. Ynda la wan na lynti ap sing. Ap uta u sing. Uta u sing. U dait ïa kaei? Ïa ka shyntur bad kine ki kti jong u. Baroh dait tang ïa ka shyntur bad ki kti. Hana, ynda la wad bniah ong balei u sing u dait tang ïa ka shyntur bad ïa ki kti, ong hana. Ki kti u khaweh khaweh la u ïalap kumne u hikai u khaweh khaweh. Ka shyntur u kren u kren ri ba dei tang nangne. Kti ruh tang nangne ri nangne pat dei arsap. Ta une u sing hana u dait tang ïa ka shyntur bad ïa ka kti. To, next. Sa uta uwei u briew. Uta u dei u don ka jingngeit Pentekost. Une u dei u briew. Uba ïathuh bha ïa kiwei ba nga sha ai kawei na kaba 10 sha ka balang, sha ïingmane. Nga ju leit jingshakri bha. Te dei ha kata kawei, kumno re kumno ka jah kata ka blang ka jong u ha ka sngi Blei. Pyrkhat ong ni kmie. Te ka blang sa da sngaid, sa da plung. Ni leh kumno, leit jingïaseng noh tang ma phi ho. Ngan jait leit wad ma nga, ïoh ba kumno re kumno. Hana u leit wad, wad ïa kata ka blang hana. Wad la khlaw wan. Wan kita ki briew na kerkut wan na sha noh. Uta u briew uba la ïakynduh teng bad une uba leit wad blang te mynshuwa hana. U ong me wan leit hangne. Wan wad blang. He? Mem dei Khristan? Nga dei Khristan. Sngi Blei ruh me wad wan blang. Pynïap noh ïa me mynta. Me wan pynïap ïa nga, wan pynïap ïa nga. Me wan, me nam nga pynïap ïa me ha kane ka sngi man balei. Kumno Khristan ruh. Wan wad blang Sunday. Hana pynang da ka wait ane. Kylla ba mut mem kylla. Ha? Kylla ba mut mem kylla. Mem mlien, mem mlien shuh. Nga na mlien shuh. Pynlait ïa nga na mlien shuh. Nga kylla ba mut. Haleluya. To u briew kylla ba mut da kaba pynap wait to u nongshong noh. Wan ïathuh. Lym da dei utu u nongshong noh nga shu long riew arsap sah. U nongshun u ïarap ban pynbha. Ïa ka blang te u la ïoh u rah da rong tuh. To nongshong noh, hynrei pyllait beit ïa u briew. U sa wan ïathuh ha ïing. Ani. U da ktah shisha kata ka ktien ka ong. Me ai jingainguh shibun shibun re. Hangne me don. Ha ïing mane kata ka dei sngi jingïaseng te. Byrngem uta u nongshong noh pyrthin shisha shisha hana. Bad u kylla ba mut naduh kata ka sngi. Amen. Kylla ba mut uta u briew ong. Ngim dei ha ka sngi ban shakri Blei ban thiah ïing. Shakri U Trai. Amen. Phi i, kaba sniew ka ïarap. Ki riewsniew ki ïarap ban pynbha. Lym da dei une u briew u la kut. Te ai nguh ïa U Trai. Haleluya. Phi ïohi kine ki briew kaba u Paul u aiti sha u Soitan ba u Soitan u trei bad ki kylla ba mut. Ïoh burom U Blei. Amen. Ym dei ba ïoh burom u Soitan. Te ba kumta u Soitan u stad ne u bieit ne? Ha? Haba trei ma u ha jaka ba un leit bad utu u briew, trei u trei na ma u, utu u briew u kylla ba mut beit sha Blei, te u stad ne u bieit u Soitan? Haleluya. Blei jong ngi u dei Blei bakhraw. Namar balei? U kwah ban pynim ïa ngi. Kwah ban pynim ïa ki briew. Lada u Soitan um trei em, u la ïoh hi ma u. U dei shu syrput syrpai hynrei ba bieit khñiot ksiam da ki tyrsim trai. Ah! Hada u briew ba pang u kylla ba mut. Kylla ba mut te u ïoh jingpynim. Te u ïoh jingpynim te ka dujok te la close ïa u. Ka bneng la plie. Haleluya. I kumba u Soitan u trei, i kumba U Blei u shah ïa u Soitan ban trei. Blei jong ngi ba stad don bor lut te. Pat trei ïa u Soitan hynrei te u briew u lait im kylla ba mut man. Haleluya. Blei jong ngi dang Blei bakhraw, Blei ba don bor, kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi hangne. Phi la nang shai nang shai ne em? He? Phi la nang shai nang shai. Sngap bha. Ïoh sim pat shai lut. Sngap bha. Haleluya. Amen. Kaba lai. U Blei u la eh ban pynduh khoit ïa u Soitan. Sngap bha. Ong bad nga, U Blei u la eh ban pynduh noh khoit ïa u Soitan. Hynrei u ih khnang. Ong ih khnang. Na mynta kaei? Ka Baibl ka ong na mynta ka sngi jingbishar. Haleluya. Amen. Ka Baibl ka ong ba U Blei u la eh ban pynduh ïa u Soitan. Hynrei u ih khnang na ka bynta ka sngi pynhiar kput ka jong U Blei. Ong pynhiar kput. Balei pynhiar kput? Mar u ïeng ïaleh pyrshah ïa U Blei. Peit na ka ktien jong U Blei, thoh ïa kine ki bynta na ka ktien jong U Blei, kan long ka bor ïa phi mo. Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 49 haduh kaba 50. Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 7 haduh kaba 10. To ngan ïa pule ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Haleluya. 13, ka dkhot kaba 49 haduh kaba 50. Blei u la eh ban pynduh ïa u Soitan. Hynrei dei tang na kane ka daw, peit to ngin ïa pule, ong kumne. Kumta kan long haba wai noh ka pyrthei, ki angel kin ïa mih noh bad kin ïa pynïakhlad noh ïa ki bymman na pdeng ki bahok, bad kin bret ïa ki ha ka lawar ding. Hangta keiñ yn long kaba lynñiar bad kum dait bniat. Haleluya. Amen. Blei jong ngi dei Blei bakhraw. Shna ïa ka dujok ïano? Blei. Shna hi u Soitan ïa ka dujok? Nga mut shna u Soitan. Em, shna U Blei ïa ka dujok. Shna ïano? Shna ïa u Soitan bad ïa ki nongbud ka jong u Soitan. Peit hangne ka ktien ka jong U Trai kaba ong, kumta kan long haba wai noh ka pyrthei, ki angel kin ïa mih ban pynïakhlad ïa ki bymman na pdeng ki bahok. Nga la pyni ïa phi naduh ba sdang mynne u kiew bad u ñiut. Sngap bha, ong kiew bad u ñiut ki ïa mih lang, ym ithuh shuh, ki la ïa thaiñ. Hynrei ki angel kiba lum ki tip beit. Haleluya. Mano ban lum? Ki angel. Ha kaba wai noh, kaba kut ka pyrthei, ki angel kin lum. Ïa u stait ki buh la ka jong, ïa u kiew ki buh la ka jong, ïa ki bahok buh la ka jong, bad ïa ki bymman buh la ka jong. Kine ki bahok, ong ka Baibl, sha kata ka burom bymjukut kaba bad U Blei. Bad kine ki bymman sha kata ka dujok ding kaba U Blei u la thaw khnang na bynta uta lane kata. Haleluya. Haleluya. Peit balei ba U Blei u sa leh kumne, namar balei U Blei u don ka program, ong ka program. Nga sa kren kawei ka sngi shaphang ka program ka jong U Blei. U Blei u buh khnang ïa u Soitan na bynta ïa lade. Ong na bynta ïa lade. Na bynta kata ka sngi jong ka jingpynhiar kput ka jong U Blei. To ngin ïa pule shuh shuh na kitab Jingpynpaw. Kloi kloi ngin ïa pule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 20, dkhot kaba 7 kaba ong kumne. 7 haduh kaba 10. Te ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem, yn pyllait noh ïa uta u Soitan na ka byndi jong u, bad un leit mih noh ban shukor ïa kita ki kynja bynriew kiba ha kita ki sawdong ka pyrthei, ïa u Gog bad u Magog, ban pynïaseng lang ïa ki sha kata ka hima. Ka jingkheiñ jong kita ka long kum u shyiap ka duriaw, bad ki la ïa leit kiew noh, ki leit kiew halor ka pyngkiang ka khyndew, bad ki la ïa ker tawiar ïa ka jaka shong dara kita ki riewkhuid. Bad kata ka nongbah ïa kaba la ïeit, te ka dieng ka la wan hiar na U Blei na bneng, bad ka la bam duh ïa ki. Te ïa uta u Soitan uba shukor ïa ki la bret keiñ sha kata ka pung ka ding bad u kyndok, ha kaba ki don ruh uta u mrad khlang bad uta u nongïathuhlypa ba lamler, bad yn pynkordit ïa ki mynsngi bad mynmiet sha ki bymjukut, ki bymjukut. Ong amen. Haleluya. Kane ka dei kaba kut kaba U Blei u spare ïa u Soitan hangne pynkut. Amen. Ka jaka jong u ka dei ka pung ka ding. Peit ka Baibl, ynda la kut kata ka 1000 snem. Peit, shuwa ban sdang ka 1000 snem, u angel U Trai u wan shuwa na bneng ban khum ban teh ïa no, ïa u Soitan. La khum la teh ïa u Soitan. Haba la teh la khum ïa u bad la plit ïa kata ka liewlong ba khlem trai. U shabi ba bat ïa kata mano? Bad U Jisu. La plit. Bad thep ïa no? Ïa une u nongshukor ba khraw Soitan. Thep ha kata ka liewlong ba khlem trai, bad hadien ba la thep, la khang, ong la khang. To, ka mut mynta, ha kane ka 1000 snem, ym don Soitan shuh. Ym don Soitan shuh. Ong eh, ym don Soitan shuh. 1000 snem ym don Soitan shuh. Ani. Mutdur ma phi te, ym don jingpang, ym don jingduk, ym don jingduna ei shuh. Shu kmen beit. Haleluya. 1000 snem namar haei u Soitan mynta u don? Ha ka liewlong. Blei jong ngi dei Blei ba maïan naduh katta katta. Mynta hangtai u Soitan u la don ha kata ka liewlong. Bad shuwa ban sa conclude noh, ban pynkut noh ïa kane ka 1000 snem, sa tang kumba katto katne por. Blei jong ngi namar kwah ban ïoh burom beit U Blei. Haleluya. Blei jong ngi dei Blei ba kwah ban ïoh burom. Dei ban ai lut sha U Blei ka burom. Haleluya. Shuwa ban kut kane ka 1000 snem, sngap bha mo. Ka jingsynshar jong U Khrist mynta ka la long bad ki riewkhuid. Amen. Da ka jingkmen, da ka jingkoit jingkhiah, oh, dap da ka jingkmen paradise, ka bneng. Bad shuwa ban kut kane ka 1000 snem, ban pyndep ïa ka program ka jong U Blei, U Blei u shah ban plie utai. Haleluya. Ban leit plie utai u ïak jakor nangtai ban plie. Bad mar ba plie, u mih, u mih da kaei? Da ka jingbitar kaba khraw. U mih nangta. Ong ba u khlem shong khlem thait shuh une u briew, une u Soitan. U leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ban leit pynshong ïa ki briew, ban ïa lum lang ïa ki briew. Namar kane ka por, kane ka 1000 snem ka don kane ka kam jong ki riewkhuid ki riewhok. Amen. Ka jaka shong dara jong kine ki riewkhuid ki riewhok. Billion, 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 billion. Katba dei ïohi ka khmat kata ka dara jong kine ki riewkhuid hangta. Une u Soitan mynta u leit ïalum ïa ki briew kylleng sawdong ban leit hiar thymmai ïa kine ki riewkhuid. Kata ka dei ka plan jong no? Em, plan jong u Soitan. Ban leit hiar thma. U da mut ba ngin leit hiar thma ïa ki. Katba u nang ïalum ki wan ïa kine ki paid kane ka pyrthei baroh. Ki wan ban hiar thma ïa kine ki briew ki jong U Blei kiba shong dara hangta, em. Katba nang wan sa tang ba kin leit ban pynïap ïa kine kiba shong dara bad U Khrist hangta. U Blei na bneng. Haleluya. Ong U Blei na bneng. Prie jong ngi Blei bakhraw. Ai da ka ding na bneng. Amen. Ym slem. Haba U Blei u leh, ka pyrthei don ha ki kti jong U Blei te. Phah da ka ding U Blei u sliew na bneng. Prrrr, baroh kylla. Kata dei program Blei, la kut. Ym don shuh uwei Soitan ruh. Kut. Haleluya. Kata dei program jong U Blei. Ta ka daw phi da beh u Soitan. Nga ong ïa phi kaba naduh ba sdang briew ong ba U Blei u long ba don bor lut te balei u Soitan don. Na bynta kata ka sngi ban ïoh pynhiar kput ïa uta u nongshun. Haleluya. Haleluya. Te ban sngewthuh ïa kane ka long ba Soitan teng teng u ïarap ban pynbha ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Amen. Peit Paul u ong kumne, nong shithi sha ki nong Rom. Pule khadduh ine ka dkhot ïa ka ktien jong U Blei. Shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8. Phin shai ïa ka ktien jong U Blei. Lynnong kaba 8 dkhot kaba 28 kaba ong kumne. Bad ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh ki ïa trei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ ïa kiba la khot katba kum ka jingthmu jong u. Haleluya. Amen. Peit kine kiei kiei kiba jia. Peit shane da phi la dep thoh. Kine ki jingjia kiba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, kim dei kiba pynsniew ïa phi. Ki ïarap ban pynbha ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Phi i u Soitan u rah khubor kaba sniew beit, dei ne em? U ïaleh beit ban rah khubor sniew. Katba nang kren sniew, tai u briew u nang san. Haleluya. Ong ki tymmen mynshuwa kan ïathuh khana jong mi ïeit jong ngi ong hana. Ïoh thlen. Phi da ai shi dik kumno nga tit ïa mem, katba nang tit nang heh hana. Nang tit nang heh hana. Khadduh u sa kylla nguid nguid ïa ki briew. Shu nguid im hana. U Soitan mo kata ka rukom tharai. Kat nang kren beiñ, tu briew jong U Blei um nang ïoh jingpynsleh. Haleluya. Kat phi nang kdew kti, tu nang ïeng. Phi da ïaroh man sngewbit. Da ïaroh man sngewbit, dei ne em? Ni phi sngewbang ne. Da ïaroh man nang shuh ban pynrit, dei ne em? Ban dem khohsiew ban wad ïa ka khmat jong U Blei. La sngewbiang noh. Ih, rwai tu da bi. Oh, ni tem tu da bi. Oh, ni da te. Ta ka daw nai khreh shuh. U la tbit te. Leit tem tu. Eh? Ym dei shuh. Namar balei? Ka la kiew ei mynsiem Lucifer. Ri da bym ler tu de. Ym ler sha. Wan ha ïing ktung, ktung, ktung da leit smut. Haleluya. Amen. Dei na kane ka daw ban ïa trei bad U Blei ka long mar khongpong. Haleluya. Te phi i kine kiei kiei kiba jia sawdong ong u Paul. Ki ïa trei lang ban pynbha ïa ka jinglong mynsiem jong kita kiba ïeit jong u. Blei u shah ïa u Soitan. Blei u shah ïa u Soitan ban ïa trei ïa kine kiei kiei ba U Blei un ïoh burom da lade hi. Haleluya. Phi sngewthuh ne em? Ha? Ym don ba sngewthuh bakla tharai. Nga ngeit phi sngewthuh. Amen. Blei jong ngi long Blei bakhraw. Blei u lah eh ban pynduh ïa u Soitan, ri em, un ym pynduh. Ïeh khnang na bynta la ka jong ka jingpynhiar kput ka jong U Blei ha kata ka sngi kaba kut. Amen. Te ka daw phin da ïohi kine kiei kiei jia, ong beit, U Blei u don la ka jong ka jingthmu. Blei jong ngi u dei U Blei ba maïan haduh katta katta. Haleluya! Lada U Blei u long uba don bor lut, te balei u Soitan u don? Blei u don la ka jong ka jingthmu. Blei u don la ka jong ka jingthmu ban pynwai ïa ka hima ka jong u Soitan. Hadien kaba U Blei u la thang ïa katu, ïa kita ki briew kiba shukor ïa u Soitan, u Soitan baroh. Bad ïa ki la bret noh ïa ki sha kaei? Sha ka pung ka ding. Hadien ba la dep bret sha ka pung ka ding, u Soitan la la ka jong ka hima, kiba hok ki briew jong U Blei la la ka jong ka hima. Khlem lah shuh ban ïarung ïamih. Amen. Ta ka daw i ong ka bneng, bneng ka mut sangeh noh kano kano ka jingkyrkhu ka jingshem kaba kynjat doh baroh, ka la long mynsiem. Amen. Haleluya. Phin sa mad ïa kata ha kawei ka sngi ngi da la poi bneng. Tang oi nguh ïa U Trai. Pleng u Soitan pynshoi ïa nga, mut leh kumne pleng ïa u. Haleluya. Kynmaw biang sa shisien ïa kata ka mat tah duriaw. Ngan pynkut hangne. Ka pynkylla mawlynnai ïa u shyiap. Haleluya. O ki khun jong U Blei, ki jingeh, ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, i kumba ki la eh palat, hynrei ki kylla long mawlynnai. Ha kaba ngi ïaishah, ha ka por kaba kyrsut kita ki jingeh, kita ki maw, kita ki shyiap em, ka pang ka met kaba lung jong katu ka mat tah. Phi tip em mat tah? Don shyieng ka mat tah? He? Ym don shyieng ka mat tah. Hynrei suki pa suki, suki kan shut ma ka. Haleluya. Kylla man krik, krik, krik. Ki briew, oh, mawlynnai. Mano ba shut? Mat tah. Haleluya. Ngi dei ki mat tah ba kynja mynsiem. Haleluya. Ki jingeh kiba phi ïakynduh, shut. Ban ong ani thar duh, ni thar. Ha ka por shut thar, hynrei wat nym khñium. Sa kylla hi. Amen. Haleluya. Haleluya. Kane ka dei ka ktien jong U Blei, nga ngeit phi sngewthuh, da phim sngewthuh sa ong ïa nga. Ngam da sngewthuh bha, ngan sa kren biang. Amen. Don shibun ba nga jied tang khyndiat. I kumba U Blei u thaw jingkulmar, phi da peit ïa ka Baibl bunsien bun wat, dei ne em? Te u pyndep beit ïa ka jong ka jingthmu. Phi kynmaw ka por ba kat wak kane ka hima, ka hima Israel, na kane ka United Kingdom sha kane ka, ngan ong kumno, sha kane ki hima ki mih noh mynta ka ar hima, Israel bad Judah. Ha katu ka por Saul leh bym kohnguh ïa ka sur jong U Blei. U Blei u ong ïa u Saul, Saul, namar ka jingbym kohnguh jong me, U Blei um don shuh bad me. Naduh mynta, u Saul u ong ïa u Samuel, Samuel, nga tip ba nga la leh pop, tang ba wat nym pynlehraiñ ïa nga ha khmat jong paidbah, ïa ngin leit ban ïa ainguh lang. Briew ba sarong leh beit kumta, kim ju pdiang te. Dei ne em? Kwah burom beit, wat la sngewthuh ba la bakla ruh. So u Samuel u ong kumno, U Blei u la dep kyntait ïa me. Mo, u Saul u tap ïa ka jaiñ ka jong u, ïa ka jaiñ mo. Namar ngan ong ïa phi, kaba phylla ka long u Samuel ha kajuh ka por u long u lyngdoh, ha kajuh ka por u dei u nongïohi, ha kajuh ka por u dei u nongïathuhlypa. Haleluya. Ka dei tang kawei ba phin study ïa ka jinglong jong u Samuel, namar balei? Naduh dang khynnah u la don ha ka ïing jong U Blei. Phi i ki briew kiba nang ban bud shisha ki briew jong U Blei, ki long lut. Amen. Ha ka por mar u bat ïa kane ka jaiñ, kane ka jaiñ tap jong u Samuel, mar ba u phai na u Saul, ong, ngan leit noh sha Rama. Ngan ym don mynta shuh bad me naduh mynta. U Saul u bat ïa ka jaiñ jong u Samuel. Bad u Saul u ïaid, kane ka jaiñ jong u Samuel ka leh kumno? Ka tar arliang wak. Ka jingtar kata ka jaiñ, U Blei don jingmut. U ong kumno? Mar ba Jisu phai kumto u Samuel shu chwak. Bad mano? Saul, namar U Blei u kwah ban ym pyllait ïa u Samuel ba un bless ïa une u nongpop. ïa une u ru ba ïaleh pyrshah. Wei ba U Blei u la ngiah, ym don jaka. Wei la kyntait, la kyntait. Phi i dei kai ba ym long. Shuwa ka jaiñ jong Samuel, Samuel shu bitar phai. Kumba ka tar arliang ne ka jaiñkup jong nga, ïa ka hima yn tar arliang kumne. Haleluya. Khlem tip mano mano u Samuel dep ïathuh lypa ïa kata. Khatduh nangto, shisha wak ha ka por jong u Rehoboam, Jeroboam, ka hima Israel ka tar wak arliang. Southern Kingdom, Northern Kingdom mo, ha kata ka por la tar wak ïa kane ka hima. Une u Rehoboam u leit ban ïaleh ïa u Jeroboam. Lum ki shipai ban leit ban ïaleh thymmai ïa ki. U la bitar une u Rehoboam uba dei na ka ïing Judah. U mut leit ban ïaleh thymmai la poi ha lynti. Blei u ong ïa u briew jong U Blei, hei, ong ïa u Rehoboam, wat ym leit. Ïa kane leh ma nga. Haleluya. Blei u leh ma u hanang ban pynpait. Phi i, U Blei u leh kiei kiei, don la ka jong ka jingmut. Haleluya. Mar ba une u briew jong U Blei u ai ktien ha une u Rehoboam ong ba, leit phai noh, ïa kane la leh khnang da U Blei. Bad une u Rehoboam, oh, leit phai noh da kaba suk. Bad naduh ka dei ka sngi ta ka daw sa ong, Israel, Judah, Israel, Judah. 20 ngut ki syiem ha Israel, 20 ngut ki syiem ha Judah. Ha Israel, uwei ruh ym don uba hok u syiem, baroh ki nongpop suda. Hynrei hangne ha Judah, bun ki syiem kiba sheptieng Blei. Haleluya. Ta ka daw u Jisu u sa leit na kane ka, ïa kane ka family line. Amen. Na kane ka family line, ka longïing kaba shakri Blei. Amen. Haleluya. I kumba U Blei um don bor haba peit ïa kane, hynrei em, U Blei jinglong Blei ba don bor lut ha bneng bad ka khyndew. Trai, kyrkhu kane ka por ngin leit ban ïaïeng lang, ban ainguh ïa U Trai kane ka por. Haleluya. Ainguh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Blei jong ngi u long uba don bor lut ha bneng ka khyndew bad hapoh ka khyndew, bad u leh ïa kiei kiei baroh ba un ïoh burom U Trai. Trai, ïa ban kyrkhu kane ka por ngin leit ban ïaïeng lang. Ngin leit ban